Uwe Samla yaw bala tipker tengkum u Jeffries im yong u bala arpunyaw snem kartaw basa hakasnong lum kshait mau prem shillong ula ringko na lor ka Jingkieng Umtyngar hakas poterik u yayong arhajar arpulai hakapor kumba hendriuduna ai. Katkum ka jingat hu ajong ki briu ki badon hakani ka jaka kilayat hu ba uniu briu ulami kinsan na po kakali all to 800 Taurus taxi ka badon lang bat arngut ki parlok jong u batang supoy hakani ka Jingkieng ula ringko kinsan na Jrong Jingkieng. Kipat ba kilayat hu tang shue I hakani ka Jingjia kila persyang banat ai jinget rap ban kwai do telai henrei uniu Samla shim la yo ban shim yo telai bat hadin kata la shue I bolangam jelop suki ba lajar ngai sindon klem yo isu. Habaya dei bat kani ka Jingjia ki pulit ki balayo jingtip halor kani klalech kani ka jaka ban pelong I ka jingtokit bat ban pan jingarap na ka kenhun search and rescue team ban yo sayo niu Samla na kani kawa henrei uniu Samla ulaklat no. Diving touch. Dah lah, ngatai dah touch dengan sini, high school.